Hello baro, na ka Baibl shaki Khynnah. Shaka ni ka jing shakri ngapdang sngobhaya pi baro. Ka record spelendet meminta ka sngi kadai na ka shiti upol shaki Hebrew kalnong ka bakat lai ka record ka bakat nrew. Henry ya ka balea bha badai ka basam isen a to wat glet pi namar da ki bakum kita ki jingkinya unpen sngobha e yau blai. Hashwa bengin ya pet shakni ke jinghikai ngan pen ishwa ya pi katu kane tili kider. Kini kider bepi yo imenta ki pen kan mau ya ke jing pelaka ketian ublai ke jing tho ke badap da ke jing kelar ke bashisha ki balaja bat ki ban saja ki kamba ki babuan jan bat ki jingpynkhiah ru. Pio I kani kider ke bakat duo kadai shpangkai u uni ubriu ubayeng bat ubatia. Toh ini pet ayu katho hagi kam ki apostol kalong ke bakandai kerkot ke balai puar hadu lai pusan. Dia kalaja hakawai kat por ka bau Petrus udang yat bat let ya kendu ki riu khut kata ya ki bangen haleda ula shem ya uwei ubriu ubatia pang. Unie udai u Inias pila jia sengau shapang jong u. Unie udai ubriu ubadan ke jingpang yap shiliang la prasnem ushu tiabet hatu kalong kebasok bantia da kisnam watang shisngi asngiru ngilatan dei unepat ulatia hadu prasnem uklemla banlet banwan nganget ula persang banwat ki jing sumar henry uklem pat yokia hadu prasnem dia u Petrus ulai eu ulai isnei ba ula lep hai u kumno ula yarab u da ka baong ko Inias u Jesus Christ ula pinkhia eme tu yang batushna yala ka jingthia ke balaja ka Bible ka yatho ba ha ka taka khelemat u new Inias ula yang jot but ula yokhia. Wow, you really try. Ka jingkemen ka ba omla ban moder ka long hau bat baro ki badan hangta kila sngau kindet ya ka ka balaja bat baro ki balayo iya kata kila pai bat nget hau jisu nakani ka jingpynkhiah Inias ka pen kan mau ba omdan ka bamla bat ublai udon ka jingtmu ruling ba ka jongu namar kani ka kamba kawanra ke jingkemen bakrau haki babuan namar ke jingyop deng jongki ya u Jesus Christ ken mauru ublai ula ai hangi ki jingai bakin jaman siem ka bingila ban penan kam haki jing shakri jongi ya u Jesus ban kani ka jingpenan kam jongi ki bangen ha ka ban leb ha bat yarab ikiwe kan yarab ki bangen bakin nangsan bat iki mempat nget kintep bat itu ya u Jesus kumta kedai yang ngabe pi but what diki kenaru bengin long ki bakloy ben rab iki we kat kum ke jingla but ke bor ke jingkerku ublai yangi tu ngin nang yai shakri ya jisu da ka ba ya rab bale bhai ki we namar ke jingle bhai ya we kala ban wanra ke jingkala ba ke jingkerku iki babuan but na ka benta jong pi ki bapang beshitam ke jing dua ya pi ba ublai unpynkhiah undankat bat pi shania bat ngets kem hau jisu udon kaplan ke jing temu nak benta jong pi ha ka keteng jisu pin yokia amen ngakermen ba pilas ngabha nada pilas ngothu prashang jubab ikini ki jingkli harom da ka ba pi pendap ha ki sinduk kum ki number bandingkong ka kerteng ubriu ubapang ka baar kay ke jingpang udan kabalai ubriu uba isne bat lebha ya uni ubapang kabasau katnos nem uladon ha ke jingthia pang bat kabasan kashnong kabaja kene ka kamba bye bye ngin se shambyang bat pi hakawai pat kapor